Haba don ki nongong, ki nongkren, nongphah ïarap. Ong ba ngi don ki jingpang. Te haba la thuh kita kiba don ki jingpang, nga pyntip noh sha ki trai kiba thaw kiba buh. Ki trai kiba thaw kiba buh ka long ka hukum. Ka hukum ka ai bor ha ka Blei. Ki Blei la aiti ha nga ba ngan shim ïarap ïa phi. Kita ki nongpang. Kita ki nongpang ynda ka lei ka jait, ynda ka lei ka kur, ynda ka lei ka kyrteng. Dang la ïoh ita ka jait ka kur ka kyrteng. Ngan shim ryngkat u khaw, u khaw hali, u khaw mynteng, u khaw hali, u khaw hawar, u khaw shong Blei. Ban ïarap ha khmat ka mynsiem ka jong nga, ha ryngkat jong nga, ngan ïarap une u nongpang nongshitom. Kumta uta ki Blei ïa nga ki ai lad, ki ai lad hangta to shim. Te nga kyllei, une u dei kaei ka jingpang. Nga kyllei ha hukum, nga kyllei ha ki Blei, ka hukum ki Blei, ki ai khubor ïa nga ha u khaw hali, u khaw mynteng, ki pyntip, ki pynsngewthuh ha ka mynsiem, ha ka shkor jong nga, dei kita ki pak. La dei ka thlian, la dei ka tero, la dei ka bih, la dei ka shwar, la dei ka ngait, la dei ka lyngkhuh, la dei ka kynsha, nga lah ban tip kata ka jingpyntip ha uta u khaw hali u khaw mynteng, u khaw hali u khaw hawar, ba ki khaw shong Blei shong ni. Nangta nga lah ban ïarap ïa kita ka don ka miet ka ïing jong briew ba pang ha ka jingshitom. Nga lah ban ïarap kaei kaei ka bynta, ngan pynïasaid, ngan pynïakren sha khmat jong katei ka hukum, ha khmat jong kitei ki Blei kiba buh ïa u, kiba thaw ïa ki. Kumta ban wiang noh naduh kita ki por, uta u kynsha, uta u Soitan, ba ngan pynah, ban pynduh, ban pynkheiñ. Kata ka jingsngewthuh haba nga shim ïa ka hukum, nga shim ïa ki Blei, ka donkam jong nga, ka donkam ïa u khaw, u khaw hali, u khaw mynteng, u khaw hali, u khaw hawar, bad u khaw shong Blei. Da lalor jong kita un ai khubor ha ka mynsiem jong nga, nga lah ban ïarap ban khyndai ïa ka jingpang. Da nga la shim ka khnong ka bishar da ka pliang, nga la shim ka pliang, nga la buh ha u diengshad, ha ka diengshad nga la pan, nga la thong, te nga la buh ha kato ka diengshad, nga la thaw kato ka pliang, kato ka pliang ka mih ka thylliej, ka mih ka ktien hangto ha pdiang, ka la ai ka thylliej, la ai ka tnam ki batai, kane ka kam ka long kur, kane ka kam ka long dieng, kane ka kam ka long kha, ka long man, ki ai ka kyntien, ki buh ka dak ki shing, ki long ki thylliej ha kato ka pliang hapoh ka diengshad. Lada nga shim u syir, lada nga shim u syir, ka jingïapan, ka jingïathong, ban pynduh, ban pyndam ïa kata ka jingpang, ka jingshitom, ha u syir don u briew u Blei. Haba don u briew u Blei, nga shim kata, ïa kita ki pap, ïa uta u kynsha, ïa uta u Soitan, ngan pynkhyndat halor katai ka lynti, halor jong kata ki hukum, ryngkat hangta kiba don ryngkat bad u briew u Blei, da u syir, u don ha ka miet jong u syir, don uwei u Blei, uwei u briew. Haba don uwei u Blei, uwei u briew, nga shim pynryngkat ruh u briew, nga shim pynryngkat ruh ki Blei, ban shim ka luid, ban shim ka law, ban shim ka wiang ka khyndat. Hangta, haba la wiang, haba la biang ka kyntien, haba la biang ka jubab, u briew kumjuh, u Blei kumjuh, ka jingïashong, ka jingïasah, hangta nga lah ban pynthih pynkheiñ. Ka jingsngewthuh jong nga ha ka jingsumar ïa u briew, kawei ka bynta jong u syir, kawei ka bynta jong ka pliang, kawei ka bynta jong u khaw, uta ki nongai khubor, ki nongpyntip ha kata ka mynsiem, ha ka dohnud jong nga. Dei kumta nga lah ban ïarap pat ïa ki ha ki man, ban ïoh ka suk ka saiñ, ka shait ka khlaiñ. Kam ba shin donkam jong ki na ka tyngja ka lanot, ngi lah ban khyndat ïa kata, ban wan pat ka, wan pat sha ka lynti, ka jingbha, ka jingbiang jong ki, jingshait jingnang jong ki. Da kane ka kyntien, na kiba don kano kano ki jingpang ki jingshitom, haba kem ki ksuid, haba kem ki lyngkhuh, haba don ka shitom, ngat ka bih, ngat ka shwar, haba don ka shitom, kata, ba don ka sawbniek sawtynnam, sawlmie sawshyntur, wan, ba ngan ïakren, ba ngan ïapeit ha khmat jong kata ka jutang, u khaw hali, u khaw mynteng, u donkam ïa phi, u donkam ban ïarap, ban pynshai. Da ka bor jong u khaw hali u khaw mateng ngi lah ban jubab. Kham da u khaw hali u khaw mateng, khaw hali u khaw hwar, kham da u khaw shong balei ngim lah ban jubab keiñ keiñ ka bynta. Ka wan ha nga, ka wan beit tang ka bor u khaw hali u khaw mateng bad ka pynlong ka khnong ka bishar bad u sir ba shim ïa ka hok ka jubab ka jurang bad bro bad balei. Kane ka ktien ba nga shim ka sumar ka sukher ïa ki khun u hajar uba don ryngkat ha kane ka snieh ka miramo, u kur u kha, khun u kpa, kumjuh ki hynmen ki para, long u khun hajar nga lah ban ïarap ka jingjynjar ka jingdonrap ïa ki Blei ïa nga. Ngan ai bor ngan ïarap ïa phi, phi ruh don ryngkat ha ka jingïarap jong nga. Da kane ka ktien nga buh sha phi sha ba kwah ban peit ïa kine ki video. Ba kwah ban jingmut ba don ki pang shitom nga lah ban ïa, bym don ka pang shitom kata ka nga lah ïa kiba pang shitom nga lah ban peit ban rah da u khaw ngan peit phi ha kano ka bynta kaba don kata ngan ïa sait ïa tho ngan kyntat ïa ka miet jong kita ki nongshitom nga lah ban peit nga lah ban peit. La kaba la bor u khaw ngin shim da u khaw, ha kaba la bor u khaw ngin shim ha ka pynlong ka liang hajar, ha kaba la bor u hajar ngin shim sha uta u sir u ir ïa sait ir ïa tho ha khmat ka jutang ba buh uba thaw shi snieh ka miramo shi tulop. Kane ka ktien nga ïa pynshai ïa phi sha nga Norbert Nongspung nga sumar nga shim na kata ka lynti phi don ka pang shitom wan ni kynduh lang ni ïa te lang ka phin ïoh ka shai ka nang. Da kane ka jubab nga ai tei sha phi ban long ka jingsngewthuh jong phi la don kano kano ka jingïa wan ba ngin ïarap ba phin ïoh ka shai ka khlaiñ. Da kumta ïa phi nga ong khublei shibun.